Nong ngaya kran bat nong son jonga me ding nong son jonga na do man chua yaki pos ni jong me ban lo Jerman ngan mai lat satya ngan pin pulam bai jing thumu jong me ngan long mo ju thot jong me hey me ding wei na ding nong son jong me unong son yaki nong pina breu ku mo me Kadukan bitdor, kadai kadukan kaba phila banyo yaki mobile accessories, computer accessories, stationery items, gift items, home and kitchen items, kijan, but kiwe de kitiar, hakador kaba bit. Phila ban order na kadai kadukan, da kaba WhatsApp ha une un number. Phila ru ban order, da kaba philet chaka Instagram jong phi, but message ha ka page ka bakerteng dukan bitdor. Phila ro ban order na Facebook da ka balet chaka page ka bakerteng dukan bitdor jong phi but sa message ha ka ne ka page. Kublai shibun.